halo, halo, halo.
balang iba dan ki yang ki jong ki ban pet lang baki screen ka papi dan ki yang ki jong ki rangkat baki jing ai khu blaze nem thmai ki jing kur khu ki jong blay ki bam sim la pen sange no kin tuj ha ka jing em ka jong i wei pi wei ba ka jing em ka jong pi ki long yeng ki long sem ading ilang barok ki badol ngene ki jing syakri ya ublay Syami ya syaplang tu yang pendan kejing duai. Kukpa jongi umbah beneng kalau ngidap dah kejing sengaungu eme. Ame alam mengi. Agane kejing syakri. Iduai kejing kerku ki bab hatam kejong me. Kat bangin nang don agane kapor bangin ngej dak baskem. Mama me au blay rengkat baka beneng barok kawe. Medon rengkat bagi kejing syakri. Syim kaburam syame kukpa. Ma biki babun belin ki pop. Nabau Jesus Christ bau trying pan. Amen. Nginya beteng na kejing rai kebasan spa khat sao. Ngidem hak mat jong me try ban yaro yame klemwai. Snem batmai melaai bangiyo ban pediang mentah. Yalam try yo ngi bakla. Kad bagi segi kidang yai. Anong penim to yalam. Untuk barok itu kita khot. Jing rai kabasan spa khat sao. Idem hak macang metrai ban yaro yame klemwai stem batem mai melai bangi yo ban tiang mentah yalam yalam trayo ibakla kat bagis ngikinang yai anong pen em to yalam snem batem mai nilayo tang jinggu yamingi ai idwai ba menang yalang baya kangen yaning ba yalam yalam trayo ibakla kat bagis ngikinang yai anong pen em to yalam skiki herki marestet atraya lambat yangi lenti ela dei banyai dalak tidup din yangi yalam trayo ibakla kat bagis ngikinang yai anong pen em to yalam leng bajong tane kasnem lajing is nei to pen shlei met bat men sim ki jongi benda bajing ayai yalam yalam trayo ibakla
Joshua bangin bentana ka ktiin ke jong blai lagi arti ki bentana ka testament barim ko batmai komjo naka kitab Exodus kalau ka bakhat sao ka tu kani ki dikhot nado ka ba shipau hadu ka ba khatsan nangta gospel Matthias kalau ka ba henriu nyu ka ki dikhot nyu bat pra ki kentin ki ba ong kumni teman bau paru ulanang jan ki kon Israel la khmiet ila ki khmat khmi de ki Egypt ki be na din jongki bagila khau ai sikat dei e bagi kon Israel ki la nyar hau try bagila ong ru hau Moses ngamar bam don ki jingtep agari Egypt melai lam no yangi banyak bagini kari khlau balai bamela le kumni bangi banyalam no yangi negeri Egypt. Kini kamlong kata ketin mengilayat hu hame hakari Egypt daka baong tu no yangi ngini syakri gini ke Egypt. Aba kala khambhai ngi ban syakri ke Egypt bani ka banyam hakani kari khla. Di Moses lo ong hoto pai ba wat syep tin pi tu sange tu khmiru ya kejing penim jong trai. Ya ka ba un sepeni pi ha kani kesngi amal kita ke Egypt iki ba pilai I kani kesngi penami isu iki lanu ru trai unyale nakabenta jong pi amar kata toda ngap jar pi o trai ong ha Moses balai mamelenyar hanga to kren haki kon Israel bakindang ya no barhaba pi duai wat bun ktin bi kum ki gentle nabaki amut bon sgawi ki namar ka babun ktin jongki namar kata wat long kum kita nabau pa jongki utip ya ka e ru ba phi don kam men shiwa ba phin pan na u boleh un kerkhu ya ka bangisha skor ba pli ka ktin ka jong u tonya pendam ka jing dwai nyai ngo eme au blei ba pa jongi ubah beneng namar ka ni ka por ka bangiyo ka bangin syakri Barban penon burom ya kekerteng ke bakhui ke jauh meh ngingu ya meh namar ba medan rengkat bat ngi agani ke snem ke batmai kini ki sngi ke belayat arteli ki sngi ba kini ke sngi ke pamenta ke bangidang sio ya ke ban ya seng ke kerteng ke jauh meh ngimtip kenrat ya ke ban don hakmat jongi bagi melaban tip lu ki baro lagi don mame ublei ubatip ya ke bakut nadu ke basdang Idwai ke jingalam ke jong me kembangilar wai. Bagi idwai ku kenrat bangin kenyum persyak ame. Nak benda ki barok ke bangila mat ke snem ke belalek no. I kenrat ya ke jingduk jingkelmen penban. Bangi pai syak ke bakan jam mensir. I ya ke bab hatam bami penpau ki kamba. Lengba ke jingat lenti ke jongi. Idwai ke jingker ku ke jong me. Halor uni upai lang belawan ke ni kepor. Ya kaban sengapat syak skor ke ketin ke jong me. Bagi don ru bailang jong me ke arteli ki dong. Don la ki jong ki yeng ki jong ki. Da ka ba burom ya ke jing bu baik jong ke sorkar. La syong la ki jong ki yeng ban sengap ya ke kubor. Tuai ba ke jing ker khu ke hatam ke jong me. Ki long halor ki long yeng ki long sen ke jong i. Ya rap ingi kenrat. Lang ba jong ni ke jing syakri ba ke barok ke bangingin pendep. Kalau kejing temu bangin pendon burom ke kerteng ke bakhut ke jong meh. Ya rap yangi upai lang ujong meh pok ke balang. Bangin long upai lang bangis ngutoi ke dor jong kejing siu spa ke jong meh. Bangin nem siap di yang kum ki weipat ki bam don ye meh ublei wa im. Isnai ke ban penyat yangi kum ta kenrap. Wat hap reng kejing ke bangis songtho bangin lak ban yat pen ban hap don mami. Ye ke baro ong ke ketin ke jong meh. Bagi long ki balak tu pen ya ingi kum takum ke balang kan mau ingi kinong sarai jong ke balang ya rap ingi bangyo ke jing start ke jing sempang kuno banyalam yo pai lang jong me kuno mana pen ya ke kam ke jong me hapo ke balang bakum ju lang ta pai lang ujong me don ke benta ke bakrau ban shan ya ke kam ke jong me tu isnei ku pa ya ka ban kerku lang ingi baro bangenem ya da ke jing suthu ke jong i hakado lagi nya da ka jing sungtho ka bang mensim bakhut wi alam ni ki khon ki jang me yarab ingi bangin mat ki jing kerku
mat ke jing alam ke jong me haka koi ke khia ka trei ka ta haka khi ka kamai ka jong i bangin ala pun ra ka ban shan ka kham ka jong me to is nei ka ban ker khu ke ri ka perthei ke nong sin sha ru ai ke jing start haki bakin mat ka bor ka jong me lagi ke ibara bakin nam shania tang hala ka jong ka bor re bakin phai shame to dan rakat ya basa jong ni ke jing shakri ma lu ki babun belin ki pop bangi pan dem kini baro ka kerteng ki jong tribe nong pen im jing Jesus Christ amen teman nyo ban pendep iki kam jong balang ki program kedang sa ini ban pen kedang jing aingu ini bijing roi kerpang dai musemiwan ban shan sotun ban ini just long ketien ke jong blai nai temsan bi khongwel ngumbalang ya yu blai namta temsan bi khongwel ang temsan jong balang in ai la tiang ban ai ka khubor yin ke jong blai ha ka ni ke janmit ka pamenta bat kum ke balang ni duai temsan bu blai rongkat bat i kham tam ki pen kre ka ketien ke jong blai lau jong pai lang jong balang ban hang ni da yeng ke sem ki jong i ni duai blai kur khu pi temsan ka yeng ke sem nyo ikamet ka bukai bakia pinang la ban syakri blai hagi benta baro lawai ngani jeseng kan thei kan yo jeseng jongki nam ta ke jeseng snam thmai ban kren dai Mrs Island ti nongri jeseng samlaru kan yo ke jeseng snam thmai ka khubor snam thmai ban nong kren hakpo sau chiteng kan yo ban ai ke jingkren na khatin ke jongblai Mr David S Masar Masai kita kami mandi ke penangkong jong benai sautrik wei ajar wei. Wan polis dang wat dwai Mrs Sumalin Mautho nginyo jeseng dwai namta ke revival. Banyalam ke jing dwai da Mr ST nong klau. Miet balang pan rutrik wei ajar wei. Polis dang wat dwai Mr Ricky Marwen nginyo jeseng dwai namta ke jing mensium ke balang ke jing yalam gospel ber ke wei. Banyalam ke jing dwai Mrs. Jamsi Warklo. Singi sajan kandai trik wei arjar wei. Ginyo jeseng duai nam dak jeng kre ke singi utrai. Please dang duai masa Jelinson Sotun. Bat banelam ke jeng duai masa David S Masal. Han ke singi utrai shipo trik wei arjar wei. Kapali ye giban wan jeseng kalong na ke jeseng ying dong chatei. Bakentup ye kadong pedeng shinong nong shiliang shanapti dhan kiti nong malkirut lashmia bat ki paramit besa shabar jong shnong malki hanong rimhel spokse umpling lum dingjri mau khar jayaw mau prem parcho hel mau lai mau ro mau tuwar nong sdir bat ban ai ke ching roi kerpang dai Miss Caroline nong bri bat ban ai ke ching kren dai Reverend R nong phun jeseng athiru kinyo jeseng jongki hadim lawai ke jeseng jong balang ban bat kinyo ke jeseng IT kam an ai ke jing ketu confirm da temsan NS nongri jeseng samlaru posau steng janmin kinyo ke jeseng IT kam tagilong ke program nam tagnika janmin ban nam tang ni tayo boro stio hakne porpan kinyo ban penkentang ke jing aingu an kerpat itemsan pimukim ban duai halor kijing aingu badin ngini kijing duai ngini yo kijing duai kerpang kumlah dan hak program lapan ben te musta mewan ban chan sotun hadin kata por ke basa in chan ya item san bi khongwer ban ai kijing slong tin kijong play blish pun Paging dah penting ayu ini dah bentar jadi kepor kebangitan kumni hari kian kebangitang cumi ngayu ini dah bentar bami angi ya kemet kepsat kebaklan bangil apa yang don kumni hari kepor dah bentar bensyakri banyerok ban penubrom ya keketeng kebuku kecumi ini orang ya benar ya ai sekam kecumi oh kecing ai kecing kilong kiberit apa yang persang pakai cikirku bami mikirku dalam tajungi jadi bami berpediang iki walau lagi cik ai kiberit
bayarap tayo sabi. Ba siya kadung udah kebenta. Ba kapalang kan penen kam. Kedaroi kedaman kerhai. Kerhulu tayo sabi kiti barok kebalino. Siya kadung kengai. Bana ai tayo kemusim juga cik iye. Bana ai siya kam kejami. Oh bagi nang rup bana ai. Yalla di met ban mensim. Dah kebenta ban syakri. Banjurok ban pedang purom. Ya keteng kebuku kejami. Dalam kata bagi dia puar kepada sa. Aka bagi dia snow. Ya kebol lang bau syakri kejami. Kemusan Iban ai kebol peringcing di kebol. Ilham derengkat long tahun beri untuk sebab mim persle. Dah kebol jam sim ko kejami. Kenang makin timur ke biji snow. Hari kebol. Kalau kebol nam tajengi. Wipi bagi nang la banyo. Kemusim ban syakri ni. Banjurok ban pedang purom. Ban pelaru. Ya keteng kebuku kejami. Snow tajmi. Yang ikut kerpat yang di kebol. Dapat kini baru ipan ketika Yesus try buat nupenim jengi. Amen. Cek. How Jisu kalau ke kerteng jok jengruai, kau belah tahu deh Mr. Longstar jaran. Hakikatan uji sungadem ya kadonun mau jonga un penjen pangan pedang ya kiktin jongu Bajing im jonga kan long jing kerku hakikti uji sungaso hanta jing jatan pas ngohon ngayo jingku slai ngabret lun hau jing jenjar jonga ukit uji su Ramyangan habangat lon ngaswai tupen syad boryangan tupen tenmai bangan job shisha Yaga bertei Yami bansaki Lasap lapong ansei Hasyadan uji sungakdo Ciin pamayan yang ngarupenko Paminsin jong akan yoim
jong haladirusin hakapne uji sunadia jingwa brai thala yang hun yakik tin Banyong nen badu Jerusalem tenai Yarab yangan habangat wan Syador yang Tupin Pangan job shisha Yaga birthday Yami dan saki Lasak lapong Ram yangan habangat wan yaswa Tupin syador yangan Tupin Bangan job shisha birthday Yami Bansaki Lasam Lapong Lansei Bangan job shisha Lasam lapong ngan Mantap from play. Kublai Shibun, kun samajong kabalang, nakabenta itu kejeng ruai kabafirwai. Kublai Shibun tay balang stajana indru, belatho itu kejeng ruai. Bangingej, begini kike baro, kilong kaburam ya ublai, lai kasap kibat mensim bakhui, lapen syait bor ki, tu pinang ya, hakabor kejong trai. Ina ya syafrang ni kejeng syakri kejeng yo blai syam yo sngau ka khubo da khtien kejeng u ni yarwai kejeng rwai ka ba sau spa sau kulai to ya la mingi ko kan rat ka binang ya syafrang agilenti e bat kelai ki bang ya kendo lang kejeng rwai ka ba sau spa sau kulai Yalam yang ikukin rat kat bangi dang ya syaprang hakilen ti ebat
lan lang Giale kadobat mensim minta I la shibit shun Ki jing pen shoi jong ka thầy Ki pen da da jing bom Kadobat mensim minta I la shibit shun Ki jing pen shoi jong ka thầy Ki pen da jing bom Kom no yad ki ba liu I kai trai ding an sngau klein A ki jing at pelung chong ki Nhan om shem ka jing le ran Ai ngan ku mit shaki lomba Ki ba don sha shi liang wa Ai ngan ba kak di ka chong mi A ki un ku trai ba pa Tôi nhìn vậy. Nghi ngồi em a blay bok pa jungi bahabneng. Namar gani ka por ka mama ai ngi bangi aban shakri me. Bangin snap shash gor ka tien ka baim. Yalam yalaw jong shakri. Pensle ini ki shintur ki jonga. Ta ka por ki jong mensim ba khoj. Man kren bai tang ki jing si sha jo ka tien ka jong me. Bagi ke baro kin long ka nongrim ka tien ka baim. Kerhu yo pai lang jong me. Don gani ka por ba haki yeng ka jong ki. Bagi laban priang ya ka khubor. Ka ba im na ka tien ka jong me. Tus ngawi ka bangun about Jesus Christ about trying upon. Amen. Pastor jong ka balang temen masan ki dekhot jong ka komiti balang mapi kilong kemi kilong pa ki khun samla ki badon gani ka por yo don ki khenarit ro ki bangam la ban yu I ngai khumlei phi ka teng jong Jisu wa sa sien pat ka jing khumlei snem thmai dau trai bo nong pen im jongi Jisu Christ hakabas dang la perkhat bangandeng ya kamas kuma phi deng ma phi dakaba buram ya ka protokol jong ka government nrei ka jing ka don yang ki badeng yit bandala deng kamas ngami issue inu ru wa kene ka kot ka mangat ho angni ni ka ktin ka jong blai ru nganam la ban yu I na kata kadang lasim ni kejing lai loi ba kandon kejing lai loi hanga menta bangan keren klem kamas namanga seutu ndala set ke sentur kiye ke baro kilong le no ai pila ban seutu dakum we pan te pra bangai ngalasim ke bentana ka ketien ke jong blei ka banga sengo bakan yalam yingi kumno bangin yai ya kene ka lenti jong kene ka snem ka batmai kisngi kilai kisngi kiwan kajing ke liang sengiru kilai kiwan kumta ban ngemla ban sa haju hak karukom ke jong kado la ban ong ba usnem arhajar arpho umlong ba ai kejing kemen ba kejing kermen yangi hangni ani ka perthai baro ka wei nrei habangi phai sha ka bakenja mensim ka ba ngas ngungu ya ublei kalong kani bau play iki khmat ki bakenja mensim ki jongi bang ngija keren barabor iki kamba ki jong blei ngem 4 juta sngau thu re ka jing don jong ne ka khlam hakaleng ka perthei khlem 4 don kanu ka dawai ru ban menta kita ngele kata ka bagi ong kata ka dry run ban sumari ki nong panglapet meneh ka news channel ki ong ba kata ka ko vaksin kantrai kam tang san phau nak sispa bagitu ki shield ki trai kam tang nyau phau 0.1% ba kam long ka ba janai nrei kalong ke jingeram ki dwai ba ublei un isnei manang sei shu ki brio ki jong u ki banang ki bastan ban snai ki dawai ki dashin
rekat bakan nadon kata kejing tu bakal biang ni aingo ya ublay ba ublay ule ela kejong kekam up ya kapor kejong ubriu ule ela kejong kekam ki khamat ki bakan jamin siam kejong ngi iman la kasngi ki kamba kejong blay ki bajia mentade ki phau milian ngut lempat don kanu kedawai ublay banang penkhia ni aingo badon ublay jongi kataru hapdeng jong kejing kren persyak jongi katto kat ni ngamong barok kiri ke bam ngai ya ublay kinong senchar jong ni keperthai ki kren persyak ya ublay rei ublay ule ela ka jong ka kam kat kum kam mon ka jong u President Xi Jinping jong ka China haba kitu ki brio ki bangai ki ong bau jisu unyarap yung jisu ayu ta don bor rum ngadon bor mga presiden jong di China ublay simla thau ya kata kejing kren unang pen khia pen man iki brio ki badan hakatu kariru bat sisa uni ulong blay uba mga ba ping mani blay badap da kejing iet ba kejing snei ba pen jingai la kejong kejing pitar kum ba jingai ka mingi nakasemngi uta ulong ublay jongi dona preng jongi ki khot jong kabalang ki bang yang ka jinglengo bantip sepang uni ublay bat bandang yang melen bakani ke perthai kani kalong ke jingkhot kendet nok nakabayo thia kalah ka bamut makum unong sarai kani kapor nganom ong ya kanu ka waipat bakata kalong babaro ki khot jong kabalang kin wan sya ke jing kalah ka bamut bat ngan ong ya phi ki para bangai nang ni syakman ngim don syu ke jing singa ni ke jing im ke jongi lem ke keti ke bron bor ke jong blay ngin ya kendo bai igiding pengkyang jong ke jing im hanrei kani ka wai ngi don kam ban singu tho bakata kalong kat banang jur ki jing ele kat banang jur ka thma kat banang jur ki jing e kat tangin nang thrang ban wat yu trai bo nong penim jongi batang mau baba lut ikijing ki jongi ngin yai thrang yu man la kasngi pi haba pi pule bnia lani haba ngi pule bnia ka ktien ke jong blay nado ba blay upan long ikani ka perthai ka baulat mu bakalong ka babai rekam simbai syu setia ka perthai ke jing undon ka no kanuru ki brio ki jong blay balakhang ki jing kerhu bakinamyo hapreng ki jing Larangi peit nadu Abraham nang ta Moses David Job ki apostol nang ta phai sakari ka jungi ka naban sawiam ka kme reu blay ka kristan ka benengkong ka sok nengkong jong ka jing lap kini ki ma di ki jing met la bat singi henrei sim la khang ya ka jing kerkhu ka bangamut ban ong kalong manga bat ma phi ki para bangai nginang ya syafrang hapdeng jong ki jing bagin poi sa kathong bakathong don kam yang aba ya phi para bangai jong kapalang kalong ban yo ya ka beneng ka babam jikut ka ri ka snong trai ka jongi kum ki kristan sya baka jing ka jongi kalong hapo ka jingalam ka jong blay bangla sim ka ni ka bentana ka ktien ka jong blay tu ki benta kabalang puli nak bastang naka kitab Exodus kalong kabak hatsaw kadukhat kabak hatsan baka mat pedeng lani ka subject kabang muban kren kani kapor kalong wat sa haju ngan ong biang ka subject kabang alatmu banyala mingi kabasdang jong stem araja arhuwe kalong wat sa haju ka ktien ka jong blay ka ong kumni balu try ula ong hau Moses balay ba melenyar hanga to kren ha ki Israel bakin nang ya no balay ba melenyar hanga to kren ha ki Israel bakin nang ya no ublay udan la ka jong kanong rim but ki khul Israel ki don laka jong kan nongrim balai bikim tre banyai kabangi sepej kamat kawai hadin kawai pan
kan nongrim ka ba ublei u ong iki khon Israel nang ya no hapreng kijing kalong kani kabanang kong ula pelat yaki daka kti kebedan bor na kari Egypt menta ki don kijing ya lenti ban poi syaka kanan henrei shwa baki kin yo ban ya sisilang kia kendu kijing bade hangta baki sedang ban sange bagi sedang ban lenyar baka ktien ke jong ublei ro kong ko Moses balei teme ba melenyar balei ba me ya no syafrang melenyar u Moses kum ubri u hap manya kendu eki met labat sngi ke jing pendik ke jong ki ulapalan re ublei ong balei ba melenyar namar ngalapen sle ya me ngalah tung ya me men yala meki melenyar penban ngasngo habang keren ya kani ngakren nang kong ya ladi balai melenyar meme kum utemen basan jong kabalang ngamsim la tung ya me ngamsim la jit ya me ngamsim la pensle ya me ba menyalam pai lang melenyar penban kum khunarit ublei isi ya kejing lenyar jong kinong yalam klem dei rukom bad ublei u isi ya Moses nambar ba uknyum nambar ba ya pen banamar boleh nyarman la kapor rei ulang tang ubri ulang tak deumet para bangai kaban kong hani kalong ublei ula pelai taka kti kepadon bor baginang ya no ban poi syarikanan ublei nak bentaki Israel ki basyong South Spotlight Host nam hari Egypt hak jing long marau rei ublei tang sisngi usimpor ban penmi no yakina Egypt rega bangap la kalong ba South Post nem simla ban penmi setia ya ke Egypt na ke jing perkhat ke jongki bat ha ke jing sisa ublei ulaloi no eki kenjri jong ke jing long marau bat ula penkut ya ka khlam na ke benta jongki henrei ki kidang pen idau ya ublei kim tre syu ya ke ban ya bat ha ke jing sisa kim dan kamban sa syu hajo ladai ban nang leit no rekumbang ong ye phi na kapadang baki don la ka jong kanong rim baka daw ka baki ai baka ta kalong da habaki lapoi ki i pemban ya kani ka duria o basau ka bakim la ban klan syu lamut ban lei re mlong ban lei kumno en lei kumno ya ki ba jiliu hikai trai dengan su klan haki khun Israel kata kam terikam lese kala ban long hanga bar hapiru ya kendu ya kijing jeliu jong keduriau kijing ngim tre syu ban ya syafrang ublei te uyo i yala kejong kenong rim ba uyang hangta u Israel ba ya pen uyang halor kenong rim bat tre le syu syafrang das ngap sum ba kadai nama kadon keduriau le kumno nang ta sya kediang ba sya kamon kadon tang keri khlau haba ong ri khlau ki para mai kam dei kum ka khlau ka bangi i haba ong ri khlau kat kum ka jing so thu ki nong ki Jew nani kat kum ka Hebrew Bible kalong bakalong kari ka bater khong undon dieng undon si ki jing thau ka bem tai ta ki besain ki yang lar tham ba ki we ki bashir khai ki jing thung ki mi tang ki nyut sha undon bat ki jiu ki jungai badai tang syata bagi maman ki lek banwat jaka song thai kari khlau ba sekadiang ba sakamon syadien uni upharo unang be eki bakal long kejing pensep tiang ke bakhrau ki don hok ban sep tiang rengan ong epi blai jong abat blai jong pi ubu yung munsim banginum tiang teh banginang ya syafrang ar hajar ar huwei ngin ya syafrang ngila bai kedu sibun ba ki khlam ki jumai ki ban ki thma pim tip syo rei ublei umman bangin sa hajo lani ban sa hajo kumni kumbang ilong hak ar hajar ar phau ublei ukwa yangi kumnu bangin im hak ar hajar ar huwei kumbang along pi ublei don kanong rim ke baskem kaktin ke jong ublei hak kita Jeremia kal nang ar khundai ke dekhot ke bakhat we ke ong ublei ong kumni na banga tip ye kijing mut ki banga don ke banga perkhat sepang jong pi kijing mut kijing suk ken te om jong kijing sniu
haba ublay unya yaki ban lech shakmat persyak yakuduriaw basaw udan kejingmut ban penbahaya ki kejingmut ke basniu ban haba ublay ukren kemni ublay jengi ulang ublay ubasisha udah tip ya ke ba ule para bangai ublay na kabentajong haba kabentajong pi ulang ya pedeng jong ni ka khlam udan la ka jong kejing temu cemut te ka basniu sisangi lamat haki yeng ki jongi mangarung alamat itemen basanong beri alamat yakijing nama kani ke COVID-19 ngi hayeng life hulais ngi ngim simyo ban lai arphos ngi lasu hap ban su khang be yakijing trei umlong namar kadang ka khlam nalor nang ta khat lais ngi sendat msim ai por tang khandiar ro dangilapun kre kijing bam barokhat hakadukan bandi wan ke ordar kang mentah-mentah ai por tang khandiar ro nglasi phoni ukhot kang no li kadukan kang no layo ke ordar ngakan mai pastor klish phang kata nga ong ko pastor nga jibah bi dah haba ikling ong ka jingdo ka jingsep kalong sibon pin ong kumno hab ban yathu ka jing sisa nalor nang taro kiwan nakabot sorkar kilapun manalang baki tuki PA system ki jongki bana kamenta kini kilongi yang lanyaw ka yeng ka jongiru nakamenta jing rang kam ki jongpi ngin sawan penpoy hayeng sengu sengain baki ong maki henrei kata ka khalampoy hadu kani kasing mangayang ni kampoy satya ibabuon kilapun na keleng spang ki jing yarap henrei kasiulang tang ka jing pensingai ka ketien ubriu sa ubriu rei ublei jongi sim ino uyalam inge pada kijing ka bakum kata ngilong kumni ke bangilong bangai bak yeng ki jong pi ke bamat hakitu kisngi pilong kumni ke ba pilong namar ba ublei uyalam udah terang ingi banginang ya no seprang banginam sakut tang haju yo don na pedang jongi ki de khot jong kebalang kibrang syaken oi kijing sutho bakadang dong kejing jaitu kabangan tang yalok bakadang kejing bomon bangan wan sya kejing syakri lang ya ublei ngidang kwa bansa haju kani kalau ke khubor na prajongi balada uju ublei bala kerkhu yengi hayo hahat ki por Christmas la kerkhu ki dukan ki surok bangi song kali mdon siu kata ka social distancing balai unum kerkhu yengi habangi don ki yang kabakentang ke jong ublei unang kwa ublei te bangi nang ya syafrang watsa haju ya ka arpo lani siwa kata ya no kani arpo wei namar ba ublei uong ngalong uta Isaya saupun riu khandai ka ong ngalong ublei omdon ubakat nga omdon sisakat ublei omdon ngikan mau tu kejing ruai jongki samla bagi jiruai omdon ublei ruong ngalong uta omdon ubakat nga kabaar kabangakwa ban penpai kejing perkhat kejing kene kapor kalong kene ublei uyo i ba upharo ulat muban kem raw ki sesisin pat kadkhot kabasan jokal nong kabakhat saw ko ong kumta ublei uyo i kado nut ka jong wei pa wei upharo ula ban peni ya kadur jong ka jing kelah ka bamut habalui i balayak ki khun sinrang baro tentup khun jong ula ban pau hakmat Moses ngalak-kelak ke bamut dwai na kabenta jonga mat ya lek no wut ula ban penpau kumta ken mau ki para bangai bau lei te uyo i kado nut ke jong wei pa wei uyo i kado nut runar ke jong upharuru kaktien ke jong blei ka kitab ka kong Samuel kalau nang bakhan riu ka khat ka banyo ka ong na bau blei juk mi ka bak mi ubrio na bau ubrio yo i tang ya kaba sabar rei te uyo i ya kado nut utau de ublei jongi siu ublei utip te ya ka jing hu ka jong pharo ya ka agenda ka jong nadu ka basdang hadu ka bakut nama ka kitab Isaya kalau nang ka ba saupun riu ka dekhot ka basipau ka ong ublei ubadaya thu ka ubadatip ya ka bakut nadu ka basdang utip yo lain jo ka jing im ka jong au bayang ka ni ka por nadu bakha hadu lanu bangan persat mensim khat do
ublay utip ru yaw paro nakatakada ublay mansyo ikikun Israel bakindang yagsa hangta yo uni uwan wat unkem raw iki sasisin pa ublay udakwa iki bakindang ya no ki parabangay nakabna jonga nakabanta jongki ublay ru kwa bangindang ya no te bangin tur syakmat kamat wan kan no ke jing im ke jongi kak lam ndai tangkani ke COVID-19 ke bangi keren kak lam jo ke jing bom ngai kak lam jo ke jing kak lam jo ke jing ngosi kak lam ke jing im ke jongi kak lam jo ke jing bamdap hakayo ke kot kita ru kilong ki ege ba pensiap tieng ingi bangin lewat ban ai sakakam ke jong bleh rengan ong yepi hap reng jong ke jing bom snow tikna jong ki aka udon bleh jong apa do bleh jong pi oba ong ingi kakum ke jing sisa jong ka ktien ke jong u ya leit no saprang ya no saprang ai ka we ke jing kam ka barit ke jong pi nak benta jong a kalau ke jing kam jong u ramha ngan penlong ke ba ke jing jam ke jong pi kalau ke jing jam ke jong ramha ublei ula ban le kamta bad ublei udah sngutho ma ba u haba ukular ukloy ka ban pendap ka ktien ke jong ublei bad ki kular ki jong ublei kilong ki basisa ki ba amen ba ki banom pen khenchu lanu ru ka ktien ke jong ublei ka ong haka sam ka balai punyo ka khot ka basau ka ong to pen sau bhai la de ha utrai un ai hame ke jing kwa ka do nut jong me utau de ublei jongi pensu bhaya un ai ke jing kwa ka do nut ka jong pi ko ki kme ki pa ki ba ang nut na kam ta la ki khun ba kin long ai pe ya ke ni ka we yo sikut tang ka long brio man brio bon ba ki ong ai ngu i ble ba ki khun ki long brio man brio pen kut no sa si jam ba kin long riu ble ru yo kut tang ka long brio man brio pen su bha om shu tang ble rei yau soitan penban ublei jogi udawa nangi bagin pensoba tang yau patang yau hi ka gospel yones khat sao ko ong jisu ong gini ki kidin lapin pani ki eke nanga haka kerteng jonga ya katangan le ken ta ulong trai jongi ublei kwa shu yau pharo ba undang kem raw ki sisien pat bonang pensep tieng ki sisien pat padu blei kwa iki khun ka balang bakin sa ka jing bom ngai kumba kwa iki khun Israel bakin ya saprang kumju kwa ya nga ba de phi nginum sa te shu haka por ka barim ka bla lek no sabam jikut nang ningi nang ya no bagin ya saprang ka balai ka man ka banga kwa banon ra kani ka por kalong kani ba blei uyo i baki khun Israel kilat muskem Malay pai biang si Egypt, ban lek biang syakjing long merau, ong kedekhat kebakhat ar, jong kelenong kebakhat sao, kejing temu, na lor ba ublei ula pelai, temu ban lek nang biang ban sarandar, ban IT no eladi syakjing long merau biang sesisin pan, ban kene kelong kewei kebang ngayo i, bagalong kebas ngau syirkhei pek ki parabangi habangi puli kektien kejong ublei. Kamat ke bandeng kong ublei ula pelai kelare benang yai no kamat ke baar ublei sya bau harun ke merau ki sisien pan udai yada ayaki reh kene ke balai ke jing klem akor halo ke jing klem akor ba ke jing nut bakata kalong ban kinyi ranya ke jing pelai ke jong ublei badala dihi ban lek biang sya ke jing long merau ke bakum kata upai lang ujong ublei Deuteronomy nyong rio ko ong uta upai lang ubalong ubalajiet ubakentang ba ubakerpang chosen one nang ta sacred one banang ta special one perhan ublei dabu i bakum kita kejing kentang kejong pai lang kejing kerpang kejong u ma kejing long balajiet kejong balakhan kong jong ublei uta pun ban ubakinyi rain ya kejing le kejong ublei kinyi rain lalu ada kawai kektien kalong ukhen dau thala ya kejing le kejong ublei ba kejing ai kejong ublei kejing lai loi ha kejing si shaw la de ban long ma u
upai lang balong nuksa ban pau ya ke jing ko ngo ya ke ba ublei uong hanga ngapai ya kani ka banga puli kani ka benta banga pen kre ngayu i bakani ko long kum ke jingpang hi ke jingpang ha ubriu la uyo hisin bala ja bakawan arsin ka tit tenge ngalamat ya ka bakum kata ke jingpang flu la jem ngayang ka sabar ka kem yang sai hisin ka tit snal artayo bakalong ke jing tit ka batenge bakani kalong jing long ke jing brio kani ka perthai ngamong tang ki brio ke badan sa ka perthai ka hakun ka balang kebaya sakama ke jing ya lenti bat ublei dah haba di ka kia dah haba tolong sange no kadang pang sange dala jam di biang ngat biang katit biang bateng teng melak hikli syuk pois non sya ke jing ong mra sya ke jing yam ublei kwa ti ki khon Israel bakin ngat arsin ke jo nama ublei lai i ba ke jing pechistom kalong arsya bagi senam ki saus pa life hosting ke bandengkong kin kelalong traspa andri hosnem nama ba ublei kitab Genesis ong kin syong marau saus pa snem kata labiang ba ublei unnom sya palat ban ya kata para bangi kejing ke jong ap kejing ke jong pi kan long kumta ki don ki por ki ba ublei kita ki bolo jit pi le kumno ru ublei unnom sya pinyat palat ka don ka por ka ba ublei long la biang phai kloi lom kumta pin kut na artan kan mahu sol ka tarsos ubriu bastat ubriu badan lut ki eki baro hau ba bergam persya ki kristan bangan pin sitam ngan sempat bangan penyap tu henai kapor ke jong beli kapoi bong labiang hamar baudang yai lenti dau kulai ban penjot eki kristan ka lenti ka boleh cepat Damaskus ke berjayu ublei sempat yu sebak uhab no kulai badai ublei bapatom yu sakajat keding kna kapor ke jong ublei ka poi para bangai pi le ka ba pi le yai ka ba pia ke jing aurea ka poi kapor ke jong ublei la phim kala ka bamut hak bakum ka kapor ka bakut kanja namar kata kadau haba ublei yo i yaki khon Israel yang ya pi kumjo ka poi kapor jong ke jingkut ublei shwai kata un yalam mingi un pen i ngi bad unum sya ngi bangin susa haju kabadan kam kalong bangin ko ke ka ba ublei ukwa ngi banong kum ki khon ki jong ka balang ngem la te ban susa sa ha ka jing ring pa ka jong ka pop ba ka jong soitan ngem la ban susa hak jing le bom sale hak jing le bom sunyau ka kam ka jong blei ka ar hajar ar huai ka khat ingi bangin yakit rahem bangin yakit ka kam ka jong blei ka dawa kumta bam dan uweru banong nganda le sting nganda le bom sunyau knang amba ka dong ka jing ma hangta Jeremiah sa hu prashi pho ko ong long balatim yu ta bale bom sunyau ya ka kam trai pikan ma pora bangai ke bo jisu hikai haka gospel ke jong Matthias khat arlenong sa phula hidu sa husan shafang tu breu ya bala pen mi no imun sim baman namar ba usa hajo baman wan sai sisen pat nom yo ke jaka song thai haki ki daureng khiang yo jaka wan bi hau ta breu bat i bala bu renti ki bara boto breu le itnat namar ba usa hajo kata ke jing sngau itnat ke jong kom tau soitan ulek ban khot sa nyong wat iki wei ba kham runar ban yo bat kita ki wan ban rung sendan hu bat au jisu ba ke jinglong ke jong ta ubrio kalong ka ba kham sni palat ban ya ka ba ulong menengkong ngamla ban tip ki para bangai ke jinglong mensim ke jong phi hakmat ublei hakanu ka kerdan ka ba phi long re tangi ke ni ka wei ngasu thu ba kata kalong bangimla ban sa haju ginang yai no syafrang kamat kabak haddu kabangakwa banya sam bentabat phi nakaktin ke jong ublei kalong kani bau ublei kwa ki Israel bikin sa haju lamal udon kabor banyalam ki syakari kanan knang ba unyo ya kaburam halor upharo uta ulong ublei jong apa ublei jong phi bakwa ban yo ba ya kaburam halo ki sim jong kani ka perthai
Isaya sa pusaw arpulay ka ongkum ni un pendon burom yaladi ha Israel nang tangi ken mau hau Lukas kalenong ka ar ka khot ka khat saw ka ong ka burom ya ublay ka jrong tam la kita ke badon sate sabeneng ke bam yakot rubat ngi ngimdon ngimla ban kot kat ki kidang pendon burom ya ublay mga ban mapi bat upharu baki pharu jong ko perthei balei bakin nom pendon burom ya ublay tu kwa banyo e ka burom udai hok ru kumta upharu ya pen so thu e ka bakum kata Exodus san ar ka ong bat upharu wala ong utrai ulong banganangan ko ngu mga kiktian ju ban pelai ni Israel ngam itu ya ong upharu nganum pelai hiru ki Israel perhan kigentin ki ba tomet kigentin ki ba ublay udai hok ban bitar ublay ulong ngam itu ya ngam pelai hiru perhan kajing pen kabakum kata kenal ki para bangai ya nu na pedeng jongi ki be pen bad ublay ru unyale kasiti Jacob Saulon ka dekat ke bahan riu ko ong ublay uyale persya ya ki bas ngau kraw uta ulong ublay jongi ki kwa banyale bad ublay unyale kinong sensyar ki kwa banyale bad ublay unyale bad ki bad unnum ai jem ki ma ublay un pendon burom ila ka jong ka kerteng ong ublay hau Isaya sa fu arpra onam ai la ka burom hau wepat lemne ki blade hau kum ki khun jong ka palang nakren na ka benta jongi lang barok bat habang yang kani ka por nakren na ka benta yang aru yo kum temen basan yo ngadai pemban mga bom trek ban pendem yo dai pemban mengi kinong serai ki bom kwa ka jing penthmai ka jong ublay kan mau ublay te unyale bat haba ublay unyale unyo bai unlong bai unong jom kasnem arhaja arhwe kalong kasnem ka bangin wan seu ban yo ya ka jing penthmai baginam sa haju ya ka klam kum bangalaong nam taki Israel ublay la penkut no ngi dang yai lenti bangi don kani ka jing sengus kan baka por ka jong ublay kan wan bakan sakut na maki wei ki klam ka jing im ka jongi kat barang ya alti ngin ya kendo rei ka jingkut kandon habadon ka jing sedang kandon ka jingkut pigaron ka jing ong ba ki brio ki ba ki brio ki ba sinrang kinang ya syahmat habreng jung ki jing ka kut na tang sipor ublay kwa iki khun jong ka balang bakin susa haju namar ka jing ringpa kum bangalong ka jing ringpa jong ka pop baga jong soita nakabenta jongi ki khun jong ka balang kat banginang sya ka jing tongi nang rem ha ka jing syakri ya ublay bangal seu bakata kalong ka jing khot nam ta ka ni ka snem ka bathmai ka bangi dang susdang bani ya lenti habangi kren sipang ka jing dei ka jingi bad ublay ka balang kren si bon ba ki bangala ban kedau nang ni re namar ka jing lengkot jong ka por an kedau tangi ka ni ka wei bakata kalong ngi ya kren ya ka mission ka jong ublay yong ya ka mission ka balang ka don ka jing tre mission jong ka haki lai teli ki jaka mau siang put ka sinong malki nang ta haswer bat lapi kren sipang ka kam jong ni ka mission ki babun ba na upai lang kisang ba kim pendai met hakata ka mission ka jing kersan re dang ya jengai ki be tre kam jong mission lesi gitu ki badan ki committee lesi ko mga chairman joka evangelistic committee ngakren ni ka mission ngahapan pendai ya ladi bat kata ka kam ko bobli lobo ki babun ba ki ong ya dei bat ngi su siu kum to ngi siu ngi sia no senyang ta kalong ba dei dan re ka mission ka ba ublay ukhat yang ba ya fi nam ta kan ka snem ka batmai kalong kani bangidon ka mission ka bangan kedau lightly ka manengkong ka mission jong ka jing kiu lang ka jongi sya ka jing syakri lang bu no ya ka snem arhajar arhau syadin bakan lek no syabam jukut sedang no ka mission ka batmai ka jing syakri ya ublay hagayang ka bakentang ka jongu pi sim ne em ki para bangai bakani kalong ka mission jing sang lang jong ka balang
jiseng kentai ke jiseng samla ke jiseng kena kinu ke jing sakri ke badan hapok ke balang sim ya ka hakadur jong ke mission pin sim bakadon ke jing bang ke bakam kraw ban ya ke bak filamar ke steng ke belalik no ke baar kene kalau ke mission nam taki kemi ke pa ban nga kham ban jur kene ke por na ke bentaki ke pa ke jong ke badon si bon ke por ban le ban ya ke bak kim 4 Julai ladak don ke belale ubelai un kerku bakata kalong kadai ke kamram ke jong ukpa kum nong yalam ubak kenjaman siam kum ubadon ke ikhtiar ke bak kenjaman siam banyalam mela ke jong ke yeng ban hikai ke ktien ke jong ublei ke bae lapi perkhan balai itu temen basan ukhot ban ye kita ki babiet ru ban hikai biet katno menang katno dem ha ublei khot yumen siam bakhoi bonyalam ye ke ktien pin sala ngala praktis ya ke bakum kata ka badon ki khot ke bangamla ban sauto bon sing adwai ko men sim bakhoi to ya tho yang akamot ayu men sim bakhoi ubatai ya kata ke bangayo ngai ki khun bat hikai ki ba jalap ki spang ke jingkla ka bamut kata ka de ka mission ke jong ukpa bat ka kemiru ka de ban sim ya ke ju ke kamram ke jongka ki kne ki kpa ki yeng pidon ka mission na ka benta lagi jong ki khun bat kne ka wai ka bangan ong ye pi kum ki kme ki kpa khamtam ya ukpa wat klet ban pelai ki khun ki jong pi na ki yeng ki jong pi klem ki jing kerku wat ken mau ye ki wat kerku ki tang ha ka singi kha lane ban shuai da ka pisa sia jar haja ke ya bam sung ma wat le ya kata hey ki long kpa ki long kpi wat le ya kata man ka singi kerku ki khun ki jong pi ben mlen man bu ki kti pilong u spiritual authority hayeng u badon ke ikhtiar ke bakan jaman sim ku pa hayeng ban bo ki ti ki khon ki jong pi ban palai ki da ki jing kur ku ban tap ki da ka snam ke jong jisu ba pensiam ba ki khon ki jong pi ba pidang yalam ha ki yeng ke jong pi ka wai ka sngi ki long ki maulanai ki ba kordor hakmat ublai hakmat ubriu ke balai ke mission kalong ban penrenti no ela ka jong ke jingem yo don ki badang yai kelumar dakum ni ba dakumai ki ba bon ba ki jing ring pa jong ko perse kane kalau ke jing khot penrenti no ela ka jong ke jingem ktim bai ko ong bo bai yala di kata kalong ko mission ke jonga bat ke jong pi bat mat iki jing kurku ki jong blai hapreng ki ba bon ki khlam ki ba pin dang i kendo nan pen kan mau pi sakani ka wai na ka ktim ke jong blai hapreng jong ke jing don jong kapor bagi Israel ki song merau ki Jew ki song merau hari Babylon ka ktin kalawan hal Jeremiah bu thoi kini ki sithi cha ki tu ki temen basan ki lingdo ki nongsen char jong ki Jew ha Babylon bagata pin sem naka kita u Jeremiah kalong ba arp hundai ka dekhot ka basan bat henrio hapdeng jong ka jing ring merau pipi song tho kumno kini ka kentin ring merau yob simut la shalam te kenjri lakut em ka Babylon ka khamper bani ki wei pat hakawai na ki dur blaya thu ngangam pat yo i ha London Museum ki ong ba ka jing yalam rao ye ki ju kamdei kumtu kumbaki pisung tho kamut nadu bakem nadu bate ki penlai ki jan ki nep ki jongki penyak da ka kejat kin hab dem siapa bat penyak dikit nado na Jerusalem sa Babylon da ka kejat mdon ke jing map ke jing snei ya no sialam be klem jan klem nep mudur prabngai utau di soitan habau bat marau yang abad pi bat ndalapoi ha Babylon ke ke ba kile ki penklet na ba pidai utah ban penklet ba pidai ukhasi ban pengkelai kerteng ke jong pi ban ba me ke jing bam ka ba phim jubam ban ba phin ong ba usi u dei blei klet lot ke baro
Reka ni kalong ka khubor ka ba ublay. Uong yaw Jeremiah buun kren haki khun Israel pedeng jong kata ka lockdown ka badon ha Babylon. Kadakhat ka basan ka ong to tay ki yang ka bakum kata ka por. Tay ki yang syong haki thungi ki keper ba mi ki so jongki. Perhan judon ka bakum kata banda ubriu ka bamla along ong epi. Haki beriu ke bamla re hau blei ki baro ki long ki bala kada khat ka ban riu ko ong to yo ki tanga to pen khai ki khun sendang bat khun kan thei bat to pen yo tanga ki khun sendang jong phi bik ai kuri mil ki khun kan thei hagi tanga bakin kha khun sendang bat khun kan thei perhan ko bakum kata kawan bakum kata khmat jong blei jing kalong bai bakalain ka bakhadu ka mga sngaw tenat kalong kani reng jong ta ka lockdown jong ka jing sha ring mrao ha Babylon ublei ong bat nang bon hang ta to wat nang duna pi ong badon ha ka lockdown pi ong badon ha ka jing sirkhai man thau yang thau sem umlong man yo khon yo khti umlong ublei ong bat nang bon hang ta wat nang duna perhat utau de blay mamangabat mapi ngi syakri para bangai mar kata ke ke bangidon kam bat uni blay jingni kalong nginum sa syu haju hata ka lockdown jakni ke jimut je perkhat ke jingni nginang ya syafran banginang tur syafran nurai semen sim ongin tur nginom septieng utrai usyafran ke ding bat ko nginom sya bakin khang blay un kurku ublay unya rap yangi lembaga ni ka khubor nakam taka ni ka snem ka pasdang ka bangiyo snem arja arhuway unang yay bangin sa kindu ki snem ki manangwan ublay na marka buram ka jong amen ublay unkar khu yangi ki jing sa skor ka ktien ka jong nginya panway ka ni ka jing sakri ka jong da ka jing raway ka ba south spa south husan lam yanga atrai Jehovah pelgrim lang baka perthei nga telat mameto aibor betin yanga da kti isnei baro kitu ki dekhon nginyarwai ke jingwai ka ba south husan ba din ni ke jingwai ngan kerpat i pastor jing Reverend Dr. GB Posna man pelai ngi da ke jingkerku penwai penginyang lang Yanga atrai Jehovah pilgrimling baga birthday Yanga tlot mamito I bor den yanga dakti isnei kat banga kat banga te a te la jing ai te a te la jing ai ngan di ka ka jing im le ngan sli yang shu ai ngan bang namana gospel bat nukpu kajing imru kat banga im nganam kan sli yang shu nganam kan sli yang shu Harut wa Jordan jing shepting what I can one ling ba jing at pulung itrim Jesus
haleluya Junomlong hari kanan Junomlong hari kanan Pa jongi bah benangi aingo nama gani kapor medon bat ngi lembah gani kecing syakri bat ngi aingo yame nama ga ketien jome kebangi yos nyau lembah syakri jome kerkhu ya barok ke benta jong kecing syakri kerkhu ke ketien jome kebangi yos nyau gani kapor tangi duai nang kerkhu temen basan jongi oh ya ke yeng kesem nang ai kecing ko cing kabor kecing start kecing sampang kecing lom mensim batu kerkulang yang ngirui wei piwei bangi don ke yeng ke jome ke bawai no to ai ru ke jingai ke jong Jesus Christ ke jing i ju bleng pa ke jing slok mensim bekoi ai begini lai we blai kin sa ban ngi kum ke palang jome hang ni lembat kiru ngai saudong ke perthai na do mentas ki bom jokut ru amen